Hagani ka por nga kwaan pule fina ka ktien ka jong blay ba kata ka day no Jeremaiah ka lanong ka ba arpulay ka dekat ka ba arpulay ka ktien ka jong blay ka ong kumni. Nga long mga ublay ubahajan ong utray ti ublay ubahajangay. Ula uno ban buri eladi nagi jaka beri ya ka bangan nomi iu ong utray. Try wong ngalong mga utaw blay ubalong hajan jong fi. Nga sngo ka di ka por na preng jong pi. Pidan hapadeng ke jing pait dohnud. Pidan hapadeng ke jing yam, ke jing sngosi, ke jing kuslai. Pidan hapadeng kata ke jing bam nang yo thia yo dem. Pidan hapadeng ke jing syak ban ben. Pidan hapadeng kata ke jing ele jong ke jing im. But pim tip shu kum no pin le. Pi sngo kum bala kut lut kilat kilanti pi sngo kum ba kata ka jing mut chi perkat jong piru kala sange no. But pim nang shu ban perkat kum no. Pila poi ha ka kut lat. But pila poi ru Hakata ka ba kim khat jong ga jing im pila kendu mau siang bat pim tip shu kum no pen le nga sngo ba de ban ai pi ne ka ktien ba utrai ong nga long manga ke yu blay u long hajan fi pule ka sam ka balai pu sauru ka dekat ka ba khat prau trai ong kum ni ong utrai u long hajan kita ki ba pait dohnud bat upen im yakat ki ba sngo si ka men sim utrai u long hajan nam ta jong no nam ta kita ki ba pait men sim Nagamanta kita ki ba sngosi. Nagamanta kita ken kabaka dohnud jongki ken kapat. Utrai u it ye fi ba u tip ba pidan na pedeng ke jing pat dohnud. Pidan na pedeng ka man sim ken ka ba sngosi. Namar ka jing ja ka jing im ka jong fi. Ngam tip ja yu ye fi. Renga sngo ba pidan na pedeng ke jing pat men sim ka jing pat dohnud. Pidan na pedeng ken ke jing sngosi. Kabahaduk kata-kata film tip shoot fin lek kumno film nang shoot ban lek kumno bat fidan na pedeng ke jingkot lahat jong ke jing im ken mau bo ni utrai bangi syakri de utrai wong nganom i no ye fi de lei wong nganom lendet no i fi de lei ngan long rengkat bat pi halagas ni haduk ka bawai no jong ka perthai u jisu kular wong nganom i no ye fi wong ka jingsuk ka jonga nga i no afi ka jingsuk ka jonga nga ai no api kom ba ka ta perthai ka ai Renga ai manga kenya pi. Ken mabo Jisu de kupa jong fi ba beneng. Ude kupa uba iet ye fi, ude kupa uba snosun ye fi, ude kupa uba la ban so Spanya ke dohnud ke jong fi. Ukwa ban kedup ye fi. Ukwa ken man pen thamai ke jim ke jong fi. Banga sngo ke ni ke jingja ka ja namar. Kam dei ken ka ban pen jenjar ye fi ne ka ban pen jot no ye fi rei ke ni ke jingja ka ja namanta ke jingba. But ke ki ba ja ke jingim kam dan ka weiru kabanyalami fi shi jing sneo lada pishania hau trai lada pila pediang yu trai ke jing ke jong fi ba fini i bet ka wei pu wei ke jing ja ke jing ke jong fi kan yalam ye fi shakita ki ai ki babha ka tin ke jong blai kong ba ki ai ki baro ki ba ja ka long ken ke babha ya kita ken gi ba i yu trai ba dai tam dan ka wei ru ka sneo mar ka ni ke jing ja ka dai ka ta ken kaban pen thamai ke jing im ke jong fi utrai kwa an pen wan dor shu pi kwa ban thau thamai shu ke jing im ke jong fi kwa ban le ki kamba ke jing im ke jong fi padu kwa ken ban sop span ye ke dohnud ke jong fi yam pi ku slai fi jinjar ke jing im ke jong fi utrai ong wat ku slai leng ba ka ni am un play ke jing kang ke ba thamai un play ki lat ke ba thamai ki jing yam ke jong fi ke la ban sa shimet remen step kan wan ke jing kemen man ta ka la man sngosi kata ka man sim ke jong fi re utrai un pen kala ya kata ka jing susi ke jong fi sha ke jing shat ngi pule ru ka sam ka bishi spa sa punyo ke khot ka balai utrai ong kum ne usna ye gi bapat dohnud baru span ye ke jing mong jong ki usna ken ye kata gi bapat dohnud baru span ken ye kata ke jing mong utrai ula ban le ye kata ha ke jing im ke jong fi ta ka dau kang wa nam ko slai ke jing im ke jong fi ada une ku pagi kon la e pi wat ko slai utrai un le gi kamba pi sngo bam tip shu ban le kum no pi sngo bam la shu ban le kum no mar dei u ba kamai hayeng dei u ba sai pi man tau la e no phim dan kam phim dan jam phim tip shu an le kum no sai gi kon wat nam ko slai wat nam pet show breu wat nam pet che ka gi jingki wat nam pet che ka gi jing at phlong jo ga jing em rei pet show jisu da pi pet show jisu ngatip ba pi pin ya daga kamba ga jong trai wanum shania au breu shania au trai baru trai uba pi shakri
udah ublay berkrau ke ketien ke jong blay ke ong bau David wong nado bang lang samlah do na temen ngampat jui bala no yu tau bahok ke jong o bat bau sembai jong o ki krong kupu finum krong kong pinum jenjar ke jem ke jong pi ladau trai besar ye tiki sim ki beher sini setai ladau besar ye ki kan mau ye kan ne ke wei bagi sim kim dei ki khon ke jong ublay dei kupai ye tiki sim den ki jing tau ke jong o dei tang ki breu ken ki balong ki khon ki jong ublay bat ba ublay ude kupa jong ki pi dan ke jing dei bat ublay ubala baro unong tau unong pelong ude papa jong fi tadeng talada ye ki sim ki beher sini setai ro upen biang tik besar ki helagas ki kat no tam unle iki kamba nam ta ke jing ke jong fi na tip ba dei tang mau bala e je pi da ke jing e ke babam jikot tadeng ta ke tin ke jong blay ka ong na la e je pi da ke jing e ke babam jikot tadeng ta wat num kuslai utrai e palat e fi ba tip ya ke jing ya lenti ke jong fi kam dei ke basneu ke kwa ban ong fi sa si sien ndai ke ne ke jing ya lenti ke dei ke manang penjan jo e fi shau trai kwa e fi pule ke tin trai kwa e fi pin san na ke tin Pagade ke ketien kaban penyang ye fi, kade ke ketien kan kaban penthamai ye fi. Ujisu ang hoi ulat tengan ujisu ru sau posngi sau pomit udan hakari klau ulat tengan hakado shishala jenjar hado kata-kata. Usha ye ke sengi ngai ke dur jong o kelap terkong lut kata ke dur ke jong o. Namar klembam klemdi fi sungo to hakari klau. Ulat tengan hado kata-kata. Syaitan luan ben pencoy ye o. Namar wi ya ke jing kerdo hakado. Wi ke jing tengan hakakpo. Ulai ui ya kata ke jing seliang ha kata ke sentur ke jong o syaitan uluan pencoy wong la dama deu kon jong play pen kelak pu ia kini ki mau jisu angum no wong na bala tho syaitan bom tang do pu bo breun em re da ke tien baro ke bami na ke sentur ke jong play deng tang sngo ha ni ka por puli no ke tien ke jong play kang puli no ke tien ke jong play le si pim pat ju play ya ke tien ke jong play le si pim pat ju pelut por ha ke tien ke jong play ublay ukwa ipi pin pule ukpa jong fi ukwa bapin pule ya ka ni ke shithi jong ke jing et ya ka ni ke shithi ke jong u ka bau ai pi lang ba ka ni ke tien baru ukwa pin pule pen lut por pen let jing mut yang ni ke tien jong ublay pusan ni ke tien duai halor ni ke tien bo train pen sha ya pi ru ba ngang nget ha pi dan ni ke tien pi sham ken ya ke jing em ba kum jo ro pin yo ke jing khia ha ka do ke jong fi ong ka proverb ke ba sao ke khot ka ba arfu ar barang ngai utrai un kor kui fi barang ngai utrai em un le ki kamba ya ke ga bo blay un le ya pm ke tien ke jong blay ka ong ba un le palat ban ya ke ga ba pi pan palat ban ya ke ba pi perkhat kat kum kata ka bor ka ba trei po jong fi da pi ngai ke ga bor ka ban le ka ban pelong palat ban ya ke ga ba pi pan na ne ke ga ba pi perkhat ba utrai udan ban le ki kamba na ke chi im ke jong fi wat jugus lai uji so wat ki huslai na ke download ke jong fi wang wat kuslai ta wat kuslai ta tadeng ta ngangai ai ba gani ke jing ja ke jing im ke jong fi kan pen thamai fi sedang ban ai ngo no ya ke ai ke bo blay un le ya ke jing im ke jong fi namar ude u blay u bo yo ilot ong Jeremaiah arpulai wa ngai ilot ndan ke ai ke bla ban re u i ke jing yam ke jong fi u i ke ta ke jing skosi ke jong fi u i ke jing thang ke jong fi bo de u blay u dan hajan jong fi kai unam e no fi unam e no fi wat num do jing kermen wat num skosi wat num skokos lai utrai unam e re fi jak ba jalong kat balong un long reng kat bat fi ba un le bi ki kamba nam ta ka jing im ka jong fi asngo bo trai ong e fi sedang man ai ngo na do ta ka sngi ting ki jong blai ka ong ula uno ban buri eladi na ki jaka bari banganam i u dan ke bala ban buri na utrai tadeng tangim la ban buri ya ka do ke jong ha pir ke pila kemen de pek ki bri ya pi i gomba pi biang na dong sedong henry ha po jong pi pat kan ke jing so si mla ban buri utrai i kata u i ke jing slide u tip na dong sedong tadeng ta wanum ko slide ong trai teng ye dwai ni ka por ka menta trai ni ka por na ai ngo e me ma me melong blai ko trai bolong hajan melong hajan de trai ye kita ki ba pat ka men sim ki ba pat ka ta ka download melong blai ko trai o ko konat u ba sop span ye ka ta ka download ka balwet me trai me de me ko trai bu pen thamai ka ta ka download ka ba ngosi
Badai me ko kon rat try ubayoi bam dan ke eke ke bala ban ri na khmat jong me mi tangi ke beshebar ri metip lut na dong sedong i kata ke beshepo jong ni ke khon ke jong me try ngadawai ngker khu ya ka ko try hoi ko try udan ni khon jong me ro ni ke por layat bakla ha ke jingim ke jong u ko try bo tip shu le kum no tra au syaitan wan man penrami u hadok menta nut ban plau nut ban le nut kan leng ka man sim ke jong try ngade duai nam tau ni khon jong me ro ko kan ratมันอายอุกจิงสุกมันอายอุกตรายมันเปลี่ยกิลาดกลันตีปัตรายงาดังเงจมันเละกิกัมบะตรายมันอุพลายกิปอบมันมาบอยู่ตรายมันเป็นทำไมกันจิงกันจูบุนมเลียนชุนะดูกันเด็กสงีบันเอ็มกันจิงเอ็มกับกันเรียงกันจิงเอ็มก็ตรายกับปุ่นสุสีอยู่ตรายงาดังด้วยงาดังกระคุยในอุคนจะแม่ก็ตรายมันไม่เละกิกัมบะกันจิงเอ็มกันจงก็ตรายอุนเอ็มกันจิงเอ็มก็บัทำไมดูสงีอุนภายนอกนักกิปอบบาร์อุนนักลากับมุดชิชาBunda bat skor tat ye gini ki jingle namar kini ki jingle hoi ka pen sobang rei hadian ka pen selang ka pen pang ka pen kordet ye ki gm ke jongo long ubreu bastat no bata gaski bunum hadian biang shagini ki kam ko kona try ka pen snew ke jing ke jongo adwai nam tani kong ko try ni gaski ulok la be ula I no bole ula be ye phiru wat num khuslai utrai u klem be ye phi utrai klem I no ye phi utrai wang along rangkat bat fi kong wadom khuslai ke fin bam ke fin di ke fin kop ya ka met ke jong fi utrai wang to wat shai ya ka hima ke jong ba ya ka hok ke jong ke baron sa ilang tam fi wat utrai kini diga por fin duai de beli wat iki breu de beli wat ya ki nu ong utrai ha ka ni ka sngi re to wat ya nga ong utrai hallelujah nga duai ka ku ne ka kon jame kan shong kan duai ko try hagi slajat ki jong me ko try kan dem try ho kan dem ha po jame kan shong ki jat jame try panganget ko kunrat nagata ka badum kan sawan ka jing shai nagata ka badu jing kermen kan wan ka jing kermen nagata ko try ka badu no ka try kan shem ye ka ta ka jing yo no da ka batmai ka jing im ka jong ka nga aingo ime ko pa pamela ki kamba nam tani ki khon ki jam try hallelujah hallelujah nga duai ka ni ka por try nam ta ki badon ki exams ki baper nga duai nam tani ki khna ro try ki nam sko slide nam sko susi nga duai nga kar khui ki wei pi wei pakin dalong ko try ki bala kar khu mi rap ko try me pa ye ka jing rap ko try naga jaka kentang ga jong me pa go try me penchai bor ki naga sayon bang ngai go try me ni rap ki habaro ki banta try ngai melong blai go try me le ki kamba nga duai nga aingo ya ni ka por ka bakodor ablai ha ka tengu jisu nong pem amen ba amen utrai wi pelat fi wa judo jing kremen utrai long hajan jong fi baru I ke ai ke baja ke ai ke balong ha ga jim ke jong fi utrai me le ki kamba wat ju do jing kremen shania utrai nget he utrai bathamai ke jim jong fi unda kur if shi ka de pilan phone ni ke number fi ke screen ke jong fi pila ro wan cheng ni ke office jong ka potternet ngidon ne do ski ba ar do ka ski sa jan jo teo kublai shi bon nge second do pat amen